Kaseng hinyo trap youth council HYC ga pernam jo ya kijing mentok ho triang ba kajela ba preston tensong au kijing kran jong udang sien bakal sokal preng ka aiksai ban punggung ya kendon balang sriem kum ke inalan permit hak immigration and foreigner acts aja absan hak kerwa ke ba pelat mentar sengi ceglap pai kebor u presiden ka HYC baro pat sendam ong ba kijing kran sembon trang ba kadai tang kijing pen pai kenriang ban pentelot ban pen slem ya kijing dawai kijing trekam da ka ILP ke basinembol ne original ka HYC ka kentai ia kena ka any ILP arnombol dai ka dawa badai ban IBET da ka ILP sinembol ne ka original ILP ka HYC ka ong ba ki pai ba ka jelam ka yakim dai batas ngeng ban siap pengop hak kata ka any ke basulong kum ka ILP kalau ong balada ka soka ka don jing temu masih siap ban yada ki try mruk ka dai ban IBET da ka original ILP ban ya kata ka wai ka any arnombol ke bom don AA ke jing siai ke jing pentik na bat ke berang sumodul kalau ong ru ba kano ka an ke bom pen skempura ya ka bor ban perking ka jing rung di breu ka jing stra ka jing yok kam yok jam ka jing sengkam ne kai pateng bat ka jing wan bo hasnong di bom dai try muluk ka dai ka jing set kala bat le perdet ya bunri ki kendon ki basum tmu ban besuk pateng ha ka wi ka an kan omla ban tel akam di wan rung di breu na ba ka SWC ka mahamba kadakani kan yai beteng ka pen i baga soka kasyukwa ban pen komar ki pai ba naman ba kamdon mon setia kadawa na ka soka jerat kan ai ya kejubab ke basyai hatu ke jelam khaya kan yo ka ILP si nombor apo ke Bengal Eastern Frontier Regulation kat paspa ni klai ni em kada hakim ai da ka ILP si nombor kadai ke jing siat kala bat ke jing dung ya ka jai benri ke HYC ka beten balada ka soka ka syukor ki pai ba kasengkan pelong ya ke jing ki bajur ha ka jelah